A delegation of the Sinjuk Ki Senkinthe had recently met the chief executive member of the Khasi Hills Autonomous District Council, Pinayat Singh CM, to request him to include members of the Senkinthe of various localities as executive members of respective Darbar Shnong. Speaking to members of the press fraternity, one of the members of the Sinjuk Ki Senkinthe, T. Swer, informed that the intention of the members of the Sinjuk was to request the KHADC to formulate laws for the inclusion of women folk in the executive committee of each Darbar Shnong for the purpose of participating in decision making of the Darbar through suggestions and advice, and not to involve themselves as heads of the Darbar. Liang Jongi ka Lempung Senkinthe te ni don kat bakalong mentang ni don lai phui te ligi sengkebes no alang ki unit nakidong baper te kat ba kita ke baya don hang tak Senkinthe 4 don re ke bayo banrung haki bakin long ki executive member jong ka Darbar Shnong te mangite long ila don na do kisnem nyohuwe nyohua te kini wa ang do kila ayo banrung hapo ki Darbar Shnong long kum ki executive member te kila imkhra kila shumia jaulang sning te long ngi shukwa ban ai jeng rap lem ya ki weki kenthe ki baki kwa ken banrung ha ki Darbar Shnong ban ken shulong tang ki executive member ndei baki ong bangi kwa ban bat ya kata kamlang ba Shnong bangin ya khon ya katan re nge khon na banta ki wei ki para kenthe ru ki ba dan halaki dong ki ba pher ba kiru ken yo ban ya don bantalem bung ki executive member jong ka Darbar Shnong ita kan i jeng wane kan do jong ni tem dei bangi kwa ban ong ya kata kam ka he bahan kum ban long dang ba Shnong te mlai kan ni ki kan thei mo sha e ka long ka kam ka ba e ka mi ka yong ka ne ka tai ka ba khia nei tang ban shu ai jeng mut lem tang ban shu phliu jeng mut lem tang ban shu yes sno ban ta ka decision making jong ka Darbar Shnong te da ka jeng don jong ni ki Senkinthe i presiden lene sekretari ki badon halaki jong ki Shnong ki presiden sekretari jong ki Shnong ki Senkinthe de dakabat ki don maki ki laban ai ken ya ka jing mot lem jong ki ken ai ya ka nu ka jing ka ban pha ban batai ban laj na ki ki jing jenjar ki jing e ha ka kham kong san e ka dei na ka ban ta ki khon samla mo khon samla kan thei chen rang habangi ya mir pum turu na ka dong jong ni na ki we ki dong ru ki ne ki khon samla chen rang ki kham ko ngo yang ngi ki keme ki kham ko ngo yang ngi ki keme balei ba ngila long ki keme jong ki hi daka jing i ya ki ngi kran daka jing sneng jing trao ya ki ngi kran daka ktien ka bajem ndai re ban kan hi ban dumok e ki mon namar ngil ki dai ki khon jong ngi hi hawa ngi don ki khon rei ki khon jong Shnong ru ki dai ki khon jong ngi ki long kume hi te nat kadam pe ngi sawan ba ngin ngi kwa ba ka district council kan ai da kanu gunu ka jing tho ban sha ka nya ki kan thei mo ya ki kan thei ba ken yo rong lam arngot ki representative sha ka executive member jong ka Darbar Shnong kalau ke setenat abang ila yo kan ban ki CM but i la pa ke jing som tenat hukuman hi bang yo ban kan do mentasi but kajing ni kan do yong i ba ni mentasi yong ba i nakaliang ju i sim kiai kan dikata but hi bersangka bala ban le ka ba kat kum basya ka kan kum basya ka angin nama ka de ke i benta ka ba dang mo le se ka ba long thmai di wala da kidan hi Darbar Shnong ki bala bentuk ki long ki kentei haki executive committee jong ki ndai bobodi ko kalong hinanta te kadang dang dunat ini so bakalong badan kam tingdan bahkan kan long renti kanang ba namar ki kentei ni sutu in kam sutu ki kentei nang banta ke ba mo be kan du jing ai kin du jing
di kabaya don lang kabaya rai lang ya perkat lang ya mo kabang ka iki si kabanon rai ka jing untoy na mata ka jing biang jing ha po sno ko tao di ka ta